Karibhoy District Sports Association RBDSA lengba ke Athletic Committee haka santrik nopra kala sedang ban penlong jaka jingjit sani trial selection yaki rang bat kithe yele kai athletics naka benta ban mi khmat ya Karibhoy District shaka lumpung yele kai bahe tang ka Meghalaya Games Banriu 6th Meghalaya Games ka ban sedang ha ukala lengkon Hajar Husang. Ya kini ke trial selection la penlong Hamadan Raj Marngar melawan ban Aiman Siem de uba Ferdinand Karkamni Presiden KSU North Khasi Hills District rengkat u Presiden ke RBDSA ba RB Shadam ba rangkan sai makdo bat kiwe kinoyalam sports hakani ke district. Habakran syakilat patai kubor uba RB Shadam pula pentip bahagani ke sengi kiladon hadu shispa tamngut kisamla kenthei bat shenrang kibalawan ban persang syakani ke jingjit jong ke RBDSA. Ka RBDSA kala pentip ru bahkan jit dang lai pongut khatsan ngut kenthei bat khatsan ngut kishen rang hakathup yele kai athletics kiwan mi khmat ka district Shaka Meghalaya Games. Ulapan benaru ka RBDSA kan sashim benta hasau tidi ki lumpung yakob ki bakenthup ya ka athletics, football, swimming bat archery. Tongi nakaliang jongka Karibhoy District Sport Association idan mentakasni hangne apo jongka madan hangne mangar kre kasni ka ba kut ka bangia long ya kani trial com selection nak betaki na athletes jongka RBDSA kiban lai ban simbenta hakane ka 6 Meghalaya Games ban long Hawaii Jer bat ngi la pendap ru apo jong gini ki sengi beladap ya ka swimming hang teh po trail fun pack hang teh po umtro hang teh ringi layo ya ki swimmer ki nong jingi ti babun hi ki samla chenrang kan thek laiwan bat menta ka snem ka sini menengkong ke ba nakaliang jong ka Karibhoy District Sport Association ni simbenta haka jingi dei bat swimming ru te haka jingi dei bat ka archery ru ngi menta kasnem nakaliang jongka RBDSA ngi simenta bat ka practice ya kene ka kam ngi senang penlong hapo ini kisni bat kumjuru ngi la pendap ya kene ka trial kom selection ya ka football nak menta ki kenthei bat chenrang hapo madan nongjiri te hapdeng jong ini ki penkre ngi don sisa ki jing ki babun mangi kendo kamtam ke jing penkre kimadan ki babiang yemdan nang ta kitiar ban pen don kam hakini ki jingi simenta jong ki ngimdan te kini ki long ki dau ki ba ka RBDSA ka don haklenti ke ba nyahap ban perkhat kumno ban penbiang ya kini ki jing don kam te kumbalong mentahi ka RBDSA ka sim kumba sauteli ki disiplin but disiplin ka football ka archery ka nangta kani ka swimming bat kani ka athletic kita gede ki disiplin ki bamangi ka RBDSA ngi sim ta kasnam
bangi community ba ngin sa la ban bat biang ya ka ju proportion kum bangi bat hak di Islam ka lalai ka RBDSA hak ji sha ngila persyang lagi Islam ki bakaman suaru hinrei ni don sibun ki jing hak jing penia ya kini ki disiplin ba pher hinrei mentah po ini ki kidat Islam rengkat da ka jing ai ki jing trelang jong kini ki dekat ki badon hapo jongka ni sultanat sibun ban yathu ba ka RBDSA kamde ke jing la jong wei briu hinrei ke jing la lang jong ibaro nginam la ban pen ya ki kam klem ke jing trelang nagaliang yugit khat de kum juru ngayo i kumba nagaliang football lele kan ke snem ka kiu hakiliang baro namar ba ki jing isi menta jong ki hakini ki tournament ke bangila khat Gari Boy League nadu ka Women's League third division, second division, first division badmintang idon ru syaka super division kiban lake mikmat syaka MSL idena ka super division bad ngila penbaik ru bangin penlong ya ka final jong ka first and second division hakane ka khatsau terik sing sajan hang ne ha kamadan Bihar ka super division kementar kadang ya bangin skam bangila man penkut dia ka hapo mentau senam tiban penia ya gini ki jing la kai nadu ka football ka archery ke swimming nang tabat ka atletik kam de ka kam ka ba rit ke kam ko krau idon kam ya ka bor ka sor ban kam tam ni ha ka jingut Islam den ring ki pau yu songu inter Islam ki don ginong ya Kristen yangi di balaya donate bat ni aman la kini ki function la ni kini ki sport bangi penlong ini ki la penlong yang ni la man malumala ban ya syak parang ha ka la kai de khadu ha ka jingi de bat kaneka trial and selection ke mangilong mantak sengi kini mentah kin le asngi bat hadin jong kini kandon pedesa ke praktis ya kini ke athletes na kini ke buan mantak sengi hang ni ke jan poi ku macis pa ngot ei dan na kini ngin yo man pha tang khat tang ku bal live hongwan khatsan na kaliang jong ki kenthei khatsan na kaliang jong senrang de ke babun na ki le se mantak sengi ba pli kinom yo ban leng namar ngin pe ru ya ke bit tam ngin pha syaka Meghalaya Games ka football kumju kiwe kini ki disiplin kumju bat ha ka bakhadu ngila don kar komperkan ba namar ba Gari Boy District Sport Association kari ka kimi jong kini ki disiplin baro te ngil sa khot ya ka jingalang ya kini ki disiplin baro betul hapo jong ka district namar ba ngimi sya ka Meghalaya Games ka ki itu ya ka district level ting menta ngin haban lum ya kene ji kendu hapadeng jong disiplin ba per ndei tangki benik badon hapo jong RBDSA dengi mut bandai kendu ya UDSO bat kumjuru ya deputy commissioner bengin ya so jembut bat ki bakin khot kawe ke jingalang ha ka bagi disiplin baro kini dan lang ha swab ngin lek sementara syak Meghalaya Games